Hakani ka video nga kwa ban batai ban penirui shapi ba kumno pinle lada ka pan card ka ba phi apply lang ba ka UTI website ka sha withheld for processing lani mark for objection. Tiyan na ka tab jong ka form 49A phi track ya ka pan card application. Kani ka long ka ba kongsan namar ba pindup tip baka application form jong kani ka pan card ka ba phi apply na ka banta jong no kala long kumno. Hangni pinang kamban pendap ya u application number nang ta sa ai saya ka tarik singkha ubnai ban usnam jong itu ibrio. Hadin mapila ada ban pendap ikini baro sa klik submit kanang pindup yo iya ka result. La kalong successful ani lada ka dan jing thut ai ya kata ki sa pentip. Ti hangni ngala submit bat kalong in error mo. Tihang ni ka don kam ya ka proper PDF file. Machu itu ipi ki bahaswa jong kan ni ka way ka pan card kila yo. Ani ka way ka sha withheld for processing namar ba required proper PDF file. Ka pamut ba ki don kam ya ka proper PDF file. Ya kan ni ka way nga CF ho ya ka A4 hanri ka orientation ka day landscape kad ba ki way kilong A4 orientation portrait. Tika daw kadai nakatahi ke bangala asu antat namar ba kiwi kibyang hanrei kani kambyang. But kani ka message kalong application is withheld for processing mark for objection. Ban solve kani piyai byang naka tab jaka form 49A nang ta sa klik find application under objection. Ti hadin mapila klik pinsal yo ya ka ni kawai kan jaka ba pin edit. Nang takkan sami kawi ka pop up window ka ba phi pinyo ya ka form kumba kalong ka ba sedang ka ba phi pendap ti update ya kani lada don ai ban update nang ta hadin mapila ada ban page ya kani ban check pila ban track biang ya ka pan card application kani kan yarap ya phi ban dup tip kalong kumno pandap kumju kumbang ala batai pi nang ta pada sa klik submit hadin mapila adab bat hakni ka message kalong application is under objection clearance, please upload the revised documents dan scan images pihak yang naga tab jangka form 49A hangni pihak ban klik upload to clear objection document pila ban upload link baka website jong ka UTI hi ban resize ya ka dur ni ya ka PDF file hangni phila ban crop ru ngon ipi handrai ngapan ngala da ban resize ya kini ki dokumen ya ka dokumen ka application ya ka dur ya ka signature ngala da ban resize ngashu upload menta I should select ikini berolai teli ngan sa upload lang si jaka tilada pinang ban resize kan bahasibun balada pinang ruka website kayarap hadin ma pila klik upload up sipang por pinyo ya ka kubor lada ka klan ke internet ke jong pi kamslam lada ka telot ke internet ke jong pi yaisha bat pin sayo ya ka kubor hangni ka kubor ngan pen ep kalong kumno ngit scam baka biang hoi ka long ka biang nomor ka size jong ki dokumen joka dokumen ki dor ki bangai ki long ki biang nang ta track biang ya ka pan card application ada track kumni phiru phitep ya ka kom yai lenti jong ka nika pan card application ke bapi submit shaka UTI. Kalau kumju hi pendap yang ya u application number tarik singkha banai usnam sa klik submit. Nang ta pada hang di pinyo saya kawi pada ka message ka ban batai ka ong kumni. Application is under objection clearance and is not yet attached to any batch. Please generate batch for physical transit of application. Tinggi haban sena batch
kumno balik kata yai biang naka form naka tab jangka form 49A. Klik objection batch. Ti hang ni ka khamsuk nganong ipi. Namar pidon kam tang ban shu select. Ini box. Nang tas klik submit. Bat hang ni ru pi up biang ya ka kupor lani ka message. Bat hang ni piyo ya ka ni ka form jonga ni ka batch ba pin print lani pila ban save nganong ipi ka bah ba pin save khnang ba kansuk lada pidon kam hadin habut. Bat nang ta track biang ya ka pan card application ba pin dup tip ya ka kubor ba khaddu hadin ma pila de ban le kini ki baro ki ba don kam ban le. Hang ni menta ka semi ka message ka ban song kumno ngini pe. Ka suki ke internet jonga. To kam lelei ngi pendap yang kumju hi kumbang ala batai pi haswa. Hadin bala dep ikini baro sa klik yang kumju hi submit. Bat hang ni ka kubor kolong ka basong tenat ka ai ya kani ka kubor kan ni pi application is received and is under verification. Tingang ngi skam bagani ka video ka ai jingman toy ka ai jingmot ya pi bat ka layarap hiru ya pi. Tewanom klat ban kersani ni ka por khang bangin la ban le bahana ka benta ka jong pi. Kublish pun.